Jingpule na kikam jingki apostol kale nong kabaningkom kadakhat kabaningkom kadu pakhat wei ha ka jing yathu khana kabamen shuwa ko Theophilus ngalatho shaphang ki baro ki bau Jisu las dang banle pat ban hikai hadu kata ka sngi malashim no ya u hadien bola ai ka hukum dau mensim bakhoi haki apostol ki bau la jin haki ulapan pau ya ladi da ki sabut ki babun ba u im hadien ka jingsha shutom ka jingyap jung u da ka ba u pau haki jin sao ho sngi bat ukran haki shaphang ka himau blai bat kat bau dang sa bat ki ula hukum ki bakinom lejno na Jerusalem Henry ban ab ya ka jingkular jong ukpa ya ka ba ula ong Philius ngau nanga na bau Yohanes ula pen baptis da ka Henry satang kandiat sngi en seban pen baptis epi dau mensim bakhut je bagi apostol gile don lang kila kali u go kenrat ato men penyeng biang ki hima Israel hakani kapor ula ong haki kamde ya phi bancep ya kapor bat kisamoy ya kibau kapau labu dala ka jong kabor Henry phen yo padiang ya kabor endowment sim bakhot yon hiar halor jong phi bat phin long kisaki jonga Jerusalem ha Judea baro kawai bat ha Samaria bat shadu bakut kaperthai endaw lo ong ye kani kat ba kidang ya pet u lakan tiu u shajrong bat ul o ulara u hadu bakim yo isu ti kat ba kidang ya pet shan shabeneng baukiu hakmi arngut kirang ba ki bariam li kila yeng hajan jongki bat kila ong korang ba Galilea pia kmiet ayu shabeneng uneu Jisu ya bala shimno na phi shabeneng un sawan biang hakaju korkom kumba pilu i bola kiu shabeneng kakatien jong Trai kasam basau penyu ubleyu kiu bat ki jing risa ka jingkemen utrai kiu bat ka jing sawa turoi ko benrio baro to thap laki kti torisa ublei de ki jing perta ka jingkemen nabau Trai bahlo tam ulong ubai phieng us em bakrao ka perthei baro ubleyu kiu bat ki jing risa ka jingkemen utrai kiu bat ka jing sawa turoi ubleyu kiu bat ki jing risa ka jingkemen utrai kiu bat ka jing sawa turoi terwayero yo blei terwayero us em jingi terwayero ubleyu kiu bat ki jing risa ka jingkemen utrai kiu bat ka jing sawa turoi ubleyu longs em jaka perthei baro terwayero katla kadyai ubleyu sansyar gi jaj benriu ublei usyong hakakhet bakhut jong u ubleyu kiu bat ka jing risa ka jingkemen utrai kiu bat ka jing sawa turoi ka Jingpule nak shiti u Paulus bakhut cheki Kristan ha Ephesus kalenong ka baningkong ka dikhat ka bakhat nyo hadu baar pulai to blei jong Trai jingiu Jisu Kris ukpa jong ka burom unai phi ka men sim ka jing start ba ka jing panshai ka jing paushai ha ka jing itho ya phi ba ndala panshai ki khamat ki do no jong phi phindup jip ka ei ka ta ka jing kamen shakaba ula khot ya phi ki ei kita ki spa ba jong ka jing yo pateng badan burom jong u ha ki ru khoj bat ka ei kata ka jing krau bom la thau jong ka bor jong u hangi ki bangen kat kum ka jing Trai jong ka bor ba krau jong u ya ka baw ula pendep hau Kris men baw la me pat ya u na ka jing yam bat ula pensyong ya u hala ka kti ka mon habneng halor baro ka bors em bat ka ikhtiar ka jing klain mat ka bor sensyar bat halor ka kerteng baro bala ban ai om chang hakane ka juk Henry ka juk ban sawan ru bat ula pendem ki eke baro hapo ki kejat jong u bat ula thongi u khlidu halor ki eke baro na ka benca jong ka balong ka met jong u ka jing pura jong uta uba pendap janai ya ki eke baro ka ktien jong Trai
Ka Jingpule na gospel bakoi kat kum Markus kalino nga bakhat riu ka dekhot khat san hadu ba arpho Jisu la pau haki khat wengut kisnran bad ula ong haki khilai cha setelah ka perthai batu yalap ya ka gospel haki jingthau baro jar banget padu basha pan baptis en sa pelai Henry Yauta ubam nget en sa penrem kini kidak kinyai senrani kitu ki banget haka kerteng jonga kin be no ikik sud kin kren ki kitien batamai kin ra ikip seng balada ki di ya kabi kanom pen sniu ki kin bo ya laki kti haki bapang bat kita kin kot kran hadien bo trai jisu ulala e keren bat ki la kanti usha Bneng bat usyong haka kti kamon ublei tiki senran kilalej bat kile lap kaleng saudong kat bau trai pat ula trailang bat ki bat ula pen scam ya kata kajingelam daki kamba ki babud ya ka amen ke gospel jong trai